lajan cis paangot ki breu ki bala klarasian namar ka jingkloit tasam ka bala selat jam hakilan chatai joka than joka ri India jongi kane ka jingkloit tasam ka bala selat jam khamtam ki artli ki jilla katai ka jilla Bihar bagi jilla Uttar Pradesh entah ki sengi ki bala dapna ka jingkloit ka bala kada du kumba 10 degree Celsius kala pelang ya ki breu bakin so sat ka rukam em joki pat poiru syaka jingyap ki breu ka bala chan kad syaka cis paangot kane ka jingyap ki breu la yathu bakumba san pusangot kila klada poka jilla Uttar Pradesh bat saupu arngot pat kila klada poka jilla Bihar kini ki breu ki bala klat na nagite ki artli ki jilla ki bala kad ro kumba khandai penreungot baro artli ki jilla kini ki breu babon ki dei ki bala handreu paus nam chanang ka jing klat na jing ki breu ki bala handreu paus nam chanang kalang bakat khat met jongki kala tlat badan ru ki bala dan lupai ka jing sitam hapa ka met jongki Susyuru ki telang khubar ki yathu ba menta palat saus paangot ki breu kila pois po hospital namar kene ke jingsiat tasam ban yakine ki breu ki bala palat saus paangot menta yaki dangdan padang ke jing sumar hapo ki te ki arteli ki jella ki breu ki bedai pet ya ka bor jaka jinglong jaka mariang hangne hapo kari India kila airu ka jing maham ka bating saki pai ba saki lan chatai jaka ri India bak kimbet ban mig men sengi hakapan men sengi syaki surak syaki lintik singkian namar kene ke jingkloit ang ka ba andang ne sahakini ki tayo ki bandangwan